की खूब और का बातें से टीवी sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdop ying jongpi. Ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District ha Kashpotarik Urisau Arajar Arpsau Kaladawa yo Deputy Commissioner Jong ka Southwest Khasi Hills District Uba Barnari Maulong ban Kentop hapo ka District Selection Committee ya kinu kibrio kibadai ki politician Jong ki sengsan perthai khanang ba ka thungkam thungjam kanlong ka bakhut hapo ka jingalam Jong President ka KSU kal IT ru khatsan tali ki mat jingdawa ha u Deputy Commissioner ha kabedai bat ka District Selection Committee ka KSU kala pensngau ru ha u Deputy Commissioner ya ka jingsha pendek jong ki ba na kapor sya kapor ha ki sipai Border Security Force ki baju apahara ha surok lat balat bat ha khat pramail hajan kasinong ranikor hakani ka jing duk jing kalong ba mirara ko ba khatsan tli ki khatsan tli himat ya ka bana klang jing labu himat jing dawa hapo jing District Selection Committee hadin bang ladan ka jing ya kran nakaleng jong ka district lambat nakaleng jong ka employment monitoring cell jong ka KSU Central Staff Council te kini khatsan tli ki mat jing dawa kalong ba ka bana kong ka bangi nakaleng jing KSU ni kham stress kalong ba habdai bagi non-official members jongka District Selection Committee. Markum BT bhi kalong bagar kum ki office memorandum jo usna mar jagat saw karkum guidelines but karkum pania jo kidasi kalong ba kidong kumalai ngot ki non-official members but kita kalong ba vice chairman barang members. Te habdai berkajing thum kajing jet kini non-official members nakaleng jungi KSU bana kapor ni julap ba babun hi bari members kidegi member dopo jongki political parties lani kita beri badan jeng adai bat lani badan kita ka political affiliation bakano ka party te naklang jungi kalong ba habde bani bunta ngila soja sada ka baong ba ngila dawa segi po district berkunjung si bosokar ba laknom no kalong ba kinde ban jetsu ya ki beri badan jete political parties kum ki na official members apa DSC hari kide ban jet yang tadi beri balaj na ka anu ka jinga karsum politics pada ka juga por badan ni kata ka jinang step dan coalition ka babiang ka bala ban pediang da baro bakin sim ya ka kam kum kita non official members hapo jong ka district selection committee jong ka Southwest district te ka wai pot kalong ba ka ajimut jungi kalong ba ajimut ba habde biki aplikan sapo namta ki pus paper po jongka DSC Southwest district ba kita ki aplikan selane ki nongwan tapkam de ban page lane de ban sim ya ki breu ki bala ban bat batep ya ka kasi ya ka keten kasi te kata ka de kawi kamat ka pana kalang jungi ka seng ila pan sngo bat sakawai pat kalong ba nakalang jungi la pan sngo ba nakaleng jongka office deputy commissioner nakaleng ke DSC ba kadai ban kyar ban ailat ikinu nugi office sarkar ba kinthum kum ki contractual ki casual ni ki office kum ban office ti kono no post kam tam kan rahat po jong DSC nomor kai ke bangilap kalong ba kidan ki department hapo jongka Southwest District ki banadu arja khatsan arja khatra kemot ba kidang kidang don ya ki post lagi don ki break baterai kita post semua kidang tre ki official nana ki tre official te kali kalau kai ke ba nakala ni so sa jor pangi kentu ni dawana District Selection Committee ba kadai ban pat banyak kadai kani ban ong ba ban phawen no bro official tim post ban advertise to ko post balai kanang ba ki basa thong long basa thong daftar ti badai badda ka bakila pendep ya ka DSC exam ba kunta tertel te sakawai pot kalong ba nakalai jungi la pensngo ba kadai bandan kajing plat pa ya himak hapo jong ka DSC namar kumbalong menta kalong ba bolong boro sikata kalong ba ngim jui ba ki pelajar ki roll number bar pelajar lani ki pelajar ta kaji max kini kandidat ki kon ba ka DSC te kani so ba kalong kai kawara kai kaji sepas new bobon balang ya kaji ngala jong nulu kandidat umon sa appoint ban sa thum hapo ki post DSC te naklang jungi la kantu bor district ba ya District Selection Committee jong Southwest district ba kadai ban pentikna banani shikmat
day ban pelaj ki rule number jeung ala kalong persentas na ba kita ban pelaj ya rule number ban pelaj ya ki max ba kita ke kandidat kiyo kenang bahkan wanra ya kata ka jeung sanya na babun balang bat na ki samla takam napo jong ka district ki brokawai te na kalong jungi ngilayo banyak keren ru namar kumbalong ngi ba hadin bah play advertisement ngi ba tentang kasimpor bahaya ke diasi ba kan pelaj ya ki bahkan penlong kondok ke urutan exam ba hadin do kondok urutan exam ngi ba kasimpor ba kin penmi ya ka result jong urutan exam lani ke personal interview tatar ti naklang jungi hebde ba kani ngi la dawa na ki board district na ka district selection committee ba lakum no golong ba kadai ban pandap hapo andrubrai na du ba pelaj advertisement komod ba subu la pelaj ya advertisement komod hapo andrubrai di ban pandap ya ka recruitment proses ana ta ki pus ba fair kumbal pelaj advertisement ka district selection committee la ong ban bar ngi ba kadon ka jing keno ta kumni kumtai hala dei bat ki kandidat kami ki jing keno nane na tai ya persa ki DSC te na kala jungi hadin yo ni slok lang bat ka environment bat ka employment monitoring cell jongka ke central state council ya so dei ban ong ba ka DSC ke dei ban supply kita ki carbon copy jongki ong marshid sabro kandidat ki baya khon ya ka DSC kata kawai sa kawai per kalong ba ban laj na kinu ki jing sya keno khantam ke dei ka personal interview kalong bingla suggest kumbale hapo ki babun ki pus kumbala direct ka dagi bor sarkar pedeng ban ong ba la kum no de ban avolish la ne de pendu ya personal interview mar bon sen la da ha personal interview hoj awurten exam la se kala ban jenjar ban pulit jenjar ban chu I max no la ne chu dan chu I preference no re ha ka personal interview hi bon sen kalong ba kala ban dan ka kumbala kran do bun malang kalong ban klang juiru ni soto bat ngidam ka jing bai lo se kandon ka preference leg ba personal interview no candidate te namar kata na kaleng jungi kalong bang la personal si board district saga district selection committee service district ba ka de ban ra ekni si bor ba de pe jong skajala ba de ban ong ba de ban pendu ban average ya ki personal interview no ta ki grade B C ba di hapo jong ka DSC te gidam skui ge mat ki mat bu kalong bang ko aban kran apa dai bat ka ban ong mat pentikna ba kandan ka confidential apa dai ki question papers ban pentikna ba kanam leak nomor ba hoj ngem patulak kandan ka leak question papers po sabes right handrai ki bobon ki jikano nan tai ki don te nomor kata khnang ban laj ne kita ki hukum ki pan penyo jing shania ya ki samla thap kam na po district te ngelakan tu bersik bagi depan pej ba kini question papers kalong ba ke depan long kali confidential kanang ban depan handle ka kam kan long confidential ba kanang ba kanom mi kanu ka jing kano nani sikmat ba nalu kataru ni sin in khpor kini ki no thap kam kisan pot chadnam abdai bat kai ka jing kadu jungki hak por ba kon thap kam hak por ba ki yakun ikutan exam ba kun ta tartal pat kantam hapo jo ka DSC da kini DSC ba da pro i ba ba ke mi da kumin tai ke kolmar jing mot sama te kam na ka daw ka dam ka jing bakla ha jing kli ta tar te ha dei kani na kalen jungi mila suggest ngila pha in wa po selection committee ba haman ki exam na haman ba pelaj kini ki pus na ta ke DSC kren long ba ki dei ban don ta ka grievance sel kana ka ban pe banyak ya kinu ki jing ki ba samla ka kam ki kantu lani ke ban sngap ya kinu ki jing ki ba naglang samla ka kam ki kantu nagi lada ki samla ka kam bu don kanu no jor ke lech ka kasal bat ka kasal kan sale ban kam ban wara ka solution habde kita jing ko ngi ka por te kani ru pade wei bat kawi ru kolong ba kum bele kran lang nagle isu southwest lembat ka isu central state council hi berkoi ba long ba ni kwa ya ka jam ka koi bat ni kwa ban suggest ru ni kwa demand ru na ka sorkat jalai berkoi bala kum no ka de ban ra ta ka computer based test nam ta kini ki exam prepare ha kini si number 1 nomor khnang ban
kanom don su ka jing le tu nani smart le kanom don ka no ka jing pen subas new ya ki samla thapkam thajam hapo jung ka district kalian jung ka Yesus Southwest district bana kalian jung chairman budi deputy commissioner jung ka Southwest district budi chairman jung ka DSC budi sim kya kini kimat ba ngi lawan rak kamtam kini kimat kiba la ban le na po jung ka district level thì kentu bung la ban sim kya budi kani but de ban kya ko ong mani kamtam e de ban thung ye de ban pemya ban thung dengan special members but de ban thung no budi udan ko political affiliation na ga jiga dai but ko no ko political party but ni kentu ru budi kui mat bana kalian yu district bagi de ban pha sepo ki bor budi pet jung ka sarkar jalahi ban pentikna ba kathungkam thungjam hapo jong Southwest district hapo jala kanong ka pokhoy busuba kalai ka ban laj na kinu nu gi jing sha kano sha kantho bat ha ju ko poru kanong ba kanong den ka jing la tu nani sikmat bat kanang ba ki samla thapkam kin yo ya kata ka jing sania ya ka kam thungkam thungjam hapo jong ki si pokhoy